Kamat keba ngakwa pan keren hingga kapor ka long halor ka press conference jong ki katto kat ne ki he jong ka seng congress na Port Delhi ki bakuntup yau u Randeep Singh Surjewala u badai u MLA jong ka jilla Haryana ha keba ha ka press conference ko jong u ka balalong ha ka khat pratrik jong u benai nailar arajar arhuwe ke la don shibun ki baula keren ka bakuntup na do ka jing shong suk shong sngan jong ki jela hakathan chete lamingi haba ulak keren persya yaki kita ki matrikam bat kirkom trikam jong ke sarkar BJP ulak keren ru yaki jingi daya pedeng ke jela Assam Meghalaya ke Assam Mizoram Assam Nagaland bat kumta terter te ke kaba ngakwa man keren hangini kapor kalong nadu ketu ke minute ke besi potion neng gejungu ha kaba ulak keren bat kaba kalapau po ki media ha ke news channel ke bade ke North East Live ha kaba kala tho ang tu ke ke heading leni ke caption ke baong ba Surjewala called Shillong youth terrorist ha kaba mut ba uni uhe congress ula ai ki katuk ni ki samla jong ka Shillong baki dei kita ki leno te shushu ngilai I bakala ya viral bahaga ni kejing keren kejung haki social media nang tawat bat ladon ru kini ki kot kubor ki print media ki bala penmi ya ke heading yani ke headlines kejung ki haka khat khandai tarik ha ka ba ki laong ba uni uhe congress u laong ba ki katu kat ni ki samla ki badana Shillong u ya compare la ni u nu jor ye ki bat ki Taliban kata ka bi apo ke headlines haka khat khandai tarik jong benai nailar arajar arpuai te shisin pe habang lai I ketu ko khubor haka khat pratrik ke balami lembaki YouTube ke balami lembaki niki social media news online nata ke bumi ru hapo ka North East Live today nga kumwe niki nong shong snong baso khia halor ke ni kam but yo le se ngala ban ong ba ka ni ke dei ke ere kumbaki don ki katu ka ni ki bo ong ba ka dei ka ne ke channel ke bala shupun he la ne la shukren penjerong ya ke jing kren jong uni uhe congress no Port Delhi te kum uwe ne ki nong shong snong jong ke jela Meghalaya habang yosno bakum kini ki mi nga kum unong shong snong ubashim khia na kabenta ka bahakam miat batru na kabenta ki jongi khamtam lili jongi ki khasi namar ba in shu sha khot haki wei bade ki jai benriu dan ki wei bade ki brio ya ke kerteng ke bangim su ya hab nga dalade ngamla ban tiang ya kata dalele te ha ka tu hi ka mit ka bade ka khat pratrik jong benai nailar arajar arhuwe da ke jik so khia men sim haba ngalai I ba keleng ki social media kila ai kita ki headlines ki jong ki haba kila ong ba new he congress ura kren bat ulai nujor ye ke jingja ke baja Shillong kum ke baja po Afghanistan kata ke bangim la ban piang de lele ru kum we ni kinong shong snong jong ke jela Meghalaya ti halor ke to kum we ni ki nong shong snong jong ke jela Meghalaya ngala shim ki ni ke senjam ke bangala tho syakini ki he jong ka parti congress le di jong ke seng congress ki branch Delhi ki bakentup nado pi Chidambaram Golam Nabi Azad nangta u Shashi Tharoor nangta jong u AK Anthony nangta bat kini ki he jong ka congress ngala tho iki ha ka WhatsApp ngala message iki ngala penher iki ya ketu ka message ke jonga ha ka ba ngala ong ba ka congress party lada ka mut ban kreni ka di ban kren be te ka bashit ka bashai ba ke ke jing thumu ba ka kren gum tu batru hatu yo le se ka don ka nore ka jing pen su thu bakla dakini ki news channel lani dakino ki social media ki ba ai ye ka to ka headlines ha ka to ka por te ke ba ngalale ka to ka por yo kala poi ki to ki khatwei biji min mit tang shu yi ka to ka jing kren na po ka North East Live ngala shim yi ka ni ka senjam ngala screenshot ya gitu ki screenshot ke balami hapo ka news channel batru igani ke YouTube channel ngala pha iki ke link batru ikatu ke screenshot jong ke balami hapo TV tingala contact iki he congress hapo Delhi bat ngala ongru iki ba kidei banle halor kani ke kam te sutenat ban yo igani ka jing jubab ke ba kloi na kaliang ke juki katu ka ni he congress hapo Delhi ki bukan yo Mr. Jairam Ramesh ula respon nga ula ong ba
nakaliang juga kongres kin sale halor kene but yo le se la da kadon kanu kata ka misinformation le ni ka disinformation ka baki ai ki baki pensepriang apa ke social media le ni apa ke news channel ba kini ki he jungko kongres kin le halor kene te sultanat shibun hadin bangalai ka tu ka report ngalai ka tu ka news channel ngalai gini ki bami po ki social media nga ko uwe ni ki nong shong jong ka jala meghalaya ki bashim ki ni ki jingkit kli na ka banta ju ka jait penriu ni jong ni ki jait penriu bat ngim kwa ki we ki jait penriu kin khenyi kum kita ki jait penriu ki ba sadien bat ki bamla ban yadai le de kum uwe nong na ki nong shong jong ka jala meghalaya ngala shim ki ni ban ngala tho shibit ki ni ki he congress ke badu po Delhi ki bade ha po ka core committee jong ka congress party all India congress committee ban petip shiki ya ke balaja ya ke ba ki ni ki news channel ba ki ni ki media social media channel ki penmi khnang ba ki he congress nang te na po Delhi ki yo man le lor kani but sultanat shibun ba ki kini ki he jong congress ki bukan thup yo Shri Jairam Ramesh ula respond yang ba ula ong ba kin sapej bat kin sale halor kani ka tabat sultanat shibun balada ngidon kinu kijing kinu kijing bam yusutu jumut ke ka bangi dei ban le ka dei bangin keli naki markmat bat khnang bakin la ban rectify dan ni ban penbek penbiang ya kata kijing bakai yo le se kadon kijing bakla ka kom kren nang niang tai hande ke bangi dei ban le ka long ba kum kiri urang ba nim dei ban shuya hala nim dei ban shuya kren ya that bat kum ni kum tai hande ngi dei ban keli direct bat ngi dei ban ya kren direct nang bengin sutu ike kijing mut kijungki bat lada kidon kijing bakala na kaliang kijungki ru ngin yetre khnang ba kanomon ra kanu kijing bom ya sutu jimbut le ni ka miscommunication namar ba lada ngidon kijing ya sutu jimbut lada ngidon ha pedeng kijing ka ba kumnu ru ngin la ban ya te ngin la ban ya rectify le ni ban pen biang ite ki problems le ni ite kijing ki bangisem te nakaliang jonga nga kerpen bakaseng congress kini ki he kongres ke benda po Delhi kin le halor gani ka complain ke jongan amar ba kumbau la ong tu he kongres singa ong ba gin sale halor gani panada dei ba kini ki media ki ba la penmi kerteng ki ba penmi po news channel ke jongki balada don ke ke ba kimla ban pidiang kin sale khnang ba ngakwa ba ka jai bendriu ke jongi kam dei kata ka jai bendriu ke ba ya kajing snam bat kum tater ring di kijat bendri ku betip beri play bat ngakwa begini kijat bendri ku leng kari India ro kentip ini kumta di kumta ngakerben bekaseng kongres kan le halor kene bat kum bakila kular ha ka message ke bakila pha inga tang kita ku be syukur